Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO Mawryngkneng Area mynta ka sngi ka la leit ban ujor sha u Assistant Executive Engineer ka MePDCL jong ka Mawryngkneng Distribution Subdivision, lad smit jong ka MePDCL halor ka jingdon u post bording electric ha Dongpdeng Shnong Mawryngkneng, uba ka jingpynthut ïa ka jingshong shngaiñ jong ki trai shnong bad ki nongleit nongwan ha katei ka dong, kaba la poi ruh sha ka jingmynsaw uwei u heprit na ka jingdon utei u post bording electric. Ha ka dorkhas na ka liang ka seng ka la dawa ba ka tnat ka dei ban pynkynriah noh sha kawei ka jaka ban ym buh jingma ïa ki paidbah ba leit ba wan. Ngi na ka liang ka HITO Mawryngkneng Circle, hadien ka jingïoh jingujor na ki katto katne ki longïing, ha kaba ïadei bad kane ka, ba une u post light, une u transformer, ngi la leit ban jngoh da ka la jong ki khmat, ba ngi la lap, bad ngi la lap ba ka dei shisha ka jingshisha ba une u wire light u la cross na ka ïing jong ki. Bad ka la don ruh ka jingshah bat light jong uwei u heprit ha u transformer ba u la poi haduh ka jinging ka jingmynsaw jong u. Te ngi na ka liang ka seng mynta ka sngi ngi la wan shane sha kine ki bor kiba halor kiba dei peit ïa kane ka light, bad ngi la ai da ka jingthoh, bad ngi la ïoh ruh ban ïakren bad ki, ba ngi la dawa ruh na ki ba ki long da ka long kaba lah ba kin weng noh lane ba kin weng lane ba kin pynïaid noh na kawei kawei ka jaka. Te na ka liang jong ki ruh ki la ong ba kan don ka skim jong kine ki light baduk. Te ba katba lah ki ruh kin ïaleh pyrshang ban weng ïa ki. Ba ïadei bad u transformer ruh ki la ong ba kin ker bha noh namar u la kham rim. Kin ker, kin shna bha noh. Namar ba katu ka jingjia u heprit ruh dei na ka daw ba ka jingleit shim jong u ïa ka bor. Namar ka jingker ka jingda ïa u transformer kam long kaba biang. Te haba ïadei bad kine ki wire kiba cross na kine ki ïing jong ki nong kiba ujor ruh ki ong ba kin ïaleh katba lah ba kin pyllait noh. Namar ba kane ka skim baduk ka la jan. Namar ba da ki la wan ban ai kata ka skim baduk, kin sa wan kin sa leh syndon ïa kitu ki, kin sa rah syndon ïa kitu ki post ne kitu ki wire kiba cross lyngba ka ïing ka sem jong ki nongshong shnong ha ka shnong. Ngi la shem ba ngi la ïohi ruh da ki jong ki khmat ba kine ki wire long ki jan bha. Te kumno kumno tang 6, 7 phut. Te ngi la ïoh ruh ki jingujor ba kine haduh kine ki jingri kum ki masi ki sniang ruh. Jing snem ngi la don ar lai tylli kiba la ïap namar ka jingbat jong ka bording ka light. Ngi na ka liang ka seng ngi dawa ba ka bor ba dei peit ïa kane kin ïaleh noh khamtam haba dei ba ka imlang sahlang. Don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, ngi na ka liang ka seng ngim kwah ba kan don kum kata. Khublei shibun.